Ha kane ka hima jong ngi ka hima ka sawpha. Ha ka por jong u Syiem David, u Syiem Tirot Sing bad u Saheb David Scott. Ka dorbar jong u Syiem Tirot Sing ka long shisha ka dorbar kaba kyntang. Ka la jia ha kaba kine ki nongwei ki la pyrshang ban pynmih kiwei kiwei ki jingmih ban pynmih kiwei kiwei ki ban pynngop ïa kane ka jinglong kyntang jong ka dorbar. Hynrei ym shym la lah ban pynngop ïa ka dorbar hima ka jong ngi. Namar kata, kane ka ri ba tip briew, ka ri ba tip Blei, kaba ngi la kwah shisien pat ba kane kan jia ha kane ka ri ka jong ngi. Ha kane ka jingjia, ngi ïohi ïa kine ki paidbah ka shong sawdong hangne na ki shnong ba pher ba pher ban ïa sngewthuh lang ba kane ka dorbar ka lut ka rit ka jong ngi ban pynrem ïa kata ka jingjia kaba ym don ka aiñ Blei ne ka aiñ briew kaba aiñ ban ïa ban leh kumta. Namar kata, u paidbah ha kane ka sngi u la pynsngew ka sur ka jong u paidbah kaba kumno ka jingbishar ka dei ban ïoh ïa uta u leh ka bamai. Namar kata ha kane ka por ka sngewbha sa shisien pat ngi pynrem jur ïa kane ka jingjia kaba la jia ha ka 30 tarik. Ha katei ka por tarik kaba la dep ban jia. Nga phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing ki bahasem, ki ba ïeit ki ba thoiñ jong i samla Phyrnailin Kharsyntiew. Kaei kaba la jia ka long shisha kaba ngim lah ban pdiang. Bad dei na kata ka daw ruh ba na pdeng jong ngi ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ngi ïa wan lang ha kane ka por. Bad nga ïohi ïa ka jingpyrshah jur ka jong ngi u paidbah jong ka dong ka thaiñ. Haduh katne ngi la lah ban wan lum lang ha kane ka jaka. Nga ïohi ruh ïa kine ki jingthoh lyngba ki khynnah skul ki het ki barit. Ba ka jingdawa ka jong ngi halor jong kane ka jingjia kaba shyrkhei ka long ban ai ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta i samla Phyrnailin Kharsyntiew. Ngin ym lah ruh ban khlem da don ka jingsngew kaba kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem jong u nongleh ïa kane ka kam kaba shyrkhei. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong nga. Nga pyrkhat ba kane kam dei ka jingpyrkhat da ka ïing ka sem. Hynrei da u briew da dei u khun uba shita. Ka ïing ka sem ba phi kam te bi. Ma ki ruh ki don na pdeng jong ka jingsngewsih na ka bynta kane ka jingjia. Hynrei ngin ym don pat ka lad ban ong da kawei. Hynrei kaba ngin hap hi ban ong ïa kane ka jingjia, kata ka long ban pynrem ïa kane ka jingjia. Ngeit ba ki bahaïing hasem jong u Roberto Marngar kin ym don kano kano ka jingsngew bad ka jingpyrshah ïa kane ka jingpynrem paidbah jong ngi ha kane ka sngi na ka bynta kane ka jingjia. Ka long ka bynta kane ka jingjia kaba kawei ïa kane ka jingjia. Na ka liang jong ngi kum ka shnong sa shisien ngi ïa sngewthuh lang bad kane ka jingjia kaba sngewsih. Ngi kwah ba kum kine ki jait jingjia kin jia biang ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi pynrem bad ngi condemn ïa kum kine ki jait jingjia ba ki pynrem ha ka imlang sahlang. Kane ka rally kaba ngi ïa long mynta ka long ba ngi kwah ba ngi pynrem ïa kine ki nongleh kam sniew kaba mut ba nangne shakhmat ki balei kam sniew ki dei ban shim aiñ, ki dei ban don jingkyrmen, ki dei ban kiar ïa ki kam sniew kam sniew. Kane ka long ka jingkyrmen ba ki paidbah ki kin sngewthuh ïa kum kito ki jingjia ba jia ha ka briew ba la dep. Kaba ar, kane ka rally ba ngi long mynta ka long ban pynjynjar ïa kito ki riewsniew kiba leh kam sniew, pynjynjar. ha khmat imlang sahlang. Kane ka dei ka jingmut jong kane ka rally ka jong ngi. Kaba lai ka long, kane ka rally kaba ngi pynlong mynta ka long ban ai mynsiem bad pynsangkiew ïa ka ïing ka sem jong i Bah Sarding Lyngdoh Maïang bad i Kong Clara Galor Kharsyntiew, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba khan. Ai kane ka rally kaba pynlong mynta ka long, kum ki paidbah baroh ngi ïa kyrpad lang bad ki ïing ka sem jong phi ha kane ka jingjia, bad ngi kyrpad ka rynïeng ba ma phi kane ka rally ka long sam, ka dang san la ka dong, ka dang san la ka briew, la jai la sngi, kane ka bad kane ka ïa, kane ka jai kane ka bang, kane ka tip briew ka Blei, bad ka dang im chokta chokta ha kane ka sla Blei. Bad kane ka rally ka long kum kata jong ka jingïada na ka bynta ka jingïada baroh ba ki riewsniew kim dei ban ïa shu khlieh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Sa kane ka jingïada rally kaba ngi pynlong mynta ka long ban sngewlem na ka bynta ka mynsiem kaba kordor jong i Kong Sarnaïalin Kharsyntiew. Ngi buh ïa ka jingduwai ba U Blei un isynei na ka mynsiem jong i Kong Sarnaïalin, ba un pdiang ïa i ha kata ka hima jong ki suk kaba u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Na ka liang ngi ka Congress, ngi kyrpad ka rynïeng ïa ka ïing ka sem jong i Bah Sarding bad i Kong Clara Galor Kharsyntiew, bad ki bad ki ïa ka jingshai khlaiñ ha ki sngi ki por baroh, bad ai ka jingmut ba jong un dei ban katkum ïa ka jingmut jingkyrkhu jong ki. Dei ai ka jingshai, ka jingkyrkhu jong U Blei kan don ryngkat bad ka ïing ka sem, bad ki khun ki baroh kiba ïeng ka sem, ki ïa shai, ki ïa lum, ki ïa rot, ki ïa khiah, bad ki ïa thung bad ha ka jingim jong ki ka man ka sngi. Te sa shisien na ka liang ki Commissioner baroh ngi sngew ban pynrem jur ïa u Roberto Marngar uba la nud ban shim ïa ka jingim kaba kordor. Bad ngi kyrmen skhem ba ka aiñ kan sa ai ka jingkyrshan kaba keh ïa u riewsniew da kaba set pathar ïa u shi rta jingim ha ka jingim jong u. Kaba jia na ka bynta jong i Pyrthei. Ka long ka jingkhot, ka long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi kum ki nongïalam shnong, ïa ngi kum ki kmie ki kpa. Khamtam ruh kumjuh ïa ki nongïalam ba ki balang kiba pher ba pher, ba ngin shim ïa kane ka issue. Ngin kren ha ki ïing mane ki jong ngi, ngin kren ha ki ïasyllok ki jong ngi. Ki skul ruh kin shim ïa kane ka issue ban peit ba kan ym don kano kano ka jingïadei kaba pher hapdeng ki samla na skul shynrang bad kynthei. Ai ban poi pyrkhat ïa ka jingim jong i Pyrthei. U briew uba ïa ïeit ïa thoi, dei ba u pat uba shim ïa ka jingim ka jong. Kane ka dei ban pyrkhat ïa ngi iwei pa iwei. Kan long shuh ba ngi ïa kata. Ba ka dei ka por ruh kum ka jaitbynriew tip briew tip briew. Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin ym lah tang da ka aiñ jong ka sorkar. Ka sorkar ka la pynmih ïa ka POCSO, ka la pynmih ïa ki aiñ kiba teh pyrkhing haduh katta katta. Hynrei katba nang mih ki aiñ, nang jlei ki jingsniew. Ka dei ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin phai sha U Blei ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba un peit, un pynsngew, un pynshai ha ki samla ki jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi shi ïing shi sem, ha ka jingïadei shi kurim. Balei ba kane ka jingsniew, ka jingkwah brai jong ka doh ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi? Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ki para ri kiba ïeit. Lymda kumta, kiba kum kine ki jingjia kin ïa jia nangne shakhmat. Ngin ïa long ki rally na ka por sha ka por. Ka sorkar kan ïa kem ïa u riewsniew, kan set phatok. Hynrei ka long kaba eh pat ba ïa teh la kam. Dei ba kata ka daw ka donkam ïa ka jingïatreilang ka jong ngi iwei pa iwei. Nga ong kumne, lada ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ki kmie ki kpa, ki samla shynrang, phi ïohi ïa kano kano ka jingïajrong kti jong u samla shynrang bad ka kynthei, ngi dei ban nud ban kren pyrshah ïa ki jingjia kiba kum kita. Ngim dei ban sngewthuh, ngim dei ban ong kane ka kam ka jong ki shimet, kane ka kam samla ka jong ki, kaei noh kata ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngi dei ban long shlur ban ïada ïa ki jingjia kiba kum kine. Ngi hap ban long shlur naduh ma ngi ki nongïalam shnong, naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla shynrang kynthei. Ngim dei ban lah ïa kata ka jingïakren kynshlei samla shynrang. Nga la kiba bun ki daw ki dei kita. Kiba bun ki daw ki dei kita ki jingjia kiba ngim poi pyrkhat. Ba dei jingkren ka iba dei ka lam pat jingkai kaei. Ba ka dei pat wanrah ka jingsngewsih ha ki ïing ki sem ki jong. Namar kata ka daw Ha kane ka por nga khot ïa phi baroh ba ngin ai ka jingïatreilang. Kumba ka shnong Pdiang Umiong bad ka shnong Mawkhap ka ïatreilang, ruh ka sngi kaba jia ïa ka ngai. Ai ba ma nga ma phi iwei pa iwei ruh, naduh ki khynnah skul, ki samla kiba sngewthuh ïa kaei kaei ka jinglong briew man briew. Ma ngi kum ki kmie ki kpa, to ngin strict ïa ki khun ki jong ngi. Haba ki leit skul, ki leit college, ki leit kai choir, ki leit kai jingrwai, strict ïa ki khun ki jong ngi. Ngin ym shu ai mon ïa ki ba ki leh ki ba mon. Shano ki wan, shano ki leit, ki leh ban tip. Kumno ngi lah ban leh kumta? Kum kine ki jingïa, ki jingïa ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Sa shisien pat nga kwah ai khublei ïa phi baroh kiba la wan ha kane ka sngi kaba mynta. Khublei khamtam ïa ka Dorbar Shnong Wahri Pyllun kaba la shem ïa kane ka lynti ban lum lang ïa baroh ki shnong ki paidbah kiba hapoh ka Dorbar Shnong Wahri Pyllun, ïa ki shnong kiba madan kiba ai ka jingkyrshan, ïa ka shnong Pdiang Umiong kaba ai ka jingkyrshan kaba radbah. Naduh ba jan tu ka sngi, ki la leit lang sha ki pud nongrim, ki la kit lang ïa ka met ïa ka nalin, ha ka sngi ba tep ruh la don lang. Khublei shibun eh ïa ka shnong Pdiang, ïa ka kur Khasymntiew bad ïa kiwei baroh ki nongta bad kane ka jingjia. Ai ba kane ka jingwan ka jong ngi kane ka sngi kan shu long noh kaba leh ei kaba shu kut tang ka kali kaba ngin lah ban ïada ïa ka jingim kaba kordor, ïa ka jingim briew ka jingim khamtam eh ïa kaei kaba la jia ha kine ki sngi kiba la dep ha Mawthadraishan bad East and West Khasi Hills District bad kumjuh ruh kiba jia ha kane ka ri ka jong ngi. Tang kawei ngi lah ban ïada ka long namar ka jingïatreilang bad ka jingphai ka jong ngi ban pan ïa ka bor bad ka jingïarap ka jong phi. Khublei shibun.